Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Net Foodish. Ordar mapi minwan ramangi hakerdob ying jongpi. Haba ajingkran haba kan mau buram ya kalingku ngiyap ke bashispa repu aj wak yang nangba ya ka bala penlong hakman udur mat bashirin yang jong hajan civil hospital Shillong General Secretary Jong Khasi Student Union Usamla Donald V Thaba ulong mu yang nangba umri satya ubawan nakalong yin jagis im diki hek kihan hende ude madan ubudan gajing sngokhya nak benta kari bat kajai penriu namar gajing syaklum khajna ha ka sarkar phareng ha ki shispa repu as nam menchwa Ulong baling ba kemensim jong jing sngokhya ulalum lalang yaki pat ba banyashong perkhat panhierno dakatma hakatu kapor persya yaki doli Hendrik Hamadien ulasha kempen ban berumtre setia ban pendam hakmat ki pareng tak hadu kesngi beglarai penyap yu dak masyus dien pasi Kemujulong ni manosnem nadu menswa adu menta ki isu kam jukulat ya kiriu krau kam jukulat ya ki mati iba kini riu krau jangan cek peneriu kina no senyang dah ka ba IT ka bor jabing ka bormet ka bormen sim bat ka bakidan ke ikhtiar la ka benta ka dauba la ka benta ka lawai ka pernai jong gari ba cek peneriu menta ka singi ka mangitip hibaro ka jingsha sdien pasi jong wo kyang lang ba haka East India Company kalaja hispa andriu puar sinem menswa haka laipo tarik unok pra haus nem hat praspa andriu puar ula pelong ke jingek hi namar ba soya hap kyang lang ba dei ubawan nakata kalong ying jeng kisiem jeng kita kihe kihan andai uri madan uba kumanga mabhihi andai kedi kita kejing sngokia kejing kejing snow Bamla pediang ngajung ya kejing liat don bor jeng sarkar nang wei ka pelong ya manlum manlang ya ki ba ya ki khun ki hajar jong ka briu hinyo trap hang ti hapo madia kmai plai sentuk siar haka ba ki nyem ya karai banya kun persya ya ki nang wei nang ar ki ba thombor ya ki da ka ba krong ya kata ka khajana ni ka mangyong ata pareng ka house tax but ka income tax barabori ka kisiem jeng ikasi nadu handai menentai menkulong menkuma diajar lagi notang lagi rayot ban abakiwan di sarkar nang wei kata ka khajana kalong ke ka ba pla bat ka ba thamai ka ba kim sola ban pediang maduk yang nang ba wong bet ba ngi trai muluk nginam siu khajana dalile ruyam ya ki nang wei ki nang ar berkani ke jengele persya ya ka sarkar bilat kalapan poi ya kata ka thama kabah tin pareng gyong ka chantia rebellion ban hagane ka jingele wo kyang nang ba apaleng ka jingduna ki tup kiman ki tiar yele ki ba umbiang gum kata ka sarkar bilan ulah sakem no henry umtre ban saranda la ni ban pendam wai bat kani ka jing pen ka jong ka jing kuman ka jong na ka benta ka ri ka cek beri kala pen poi wan hadu ban ab de khak no ka jing im ka jong ha utalai pasi ini kilong tang ka jing tu khana sispa andriu parsnem ki bala jaman swa Sibun ngut ki scholars ki latho syapang jengwo kyang nang ba kidon ki bala pasutu baklaru ban destot lan bat penkelai kata history jong kyang nang ba la ka bakaran kumli kumtai ka ban poi no sakaniam le ban poi si kiwi ki lan ki bai hap bat kani ka dur ke bula juga politics ke balong menta ndrei kum ki parado parasnam kum ki samla jong ri ba jai pendreu ni apa sutu syai bau kyang nang ba umdan kata ka political affiliation umdai ke mga ong meneu buan nakalong yeng ka behe ka bahal ni ka long yeng jong kisiem jong ki bakrao ki batri henrei udai tang uriu pat ba